Hagajinyo priang ya kijing ujor hakabayade bagajing diko bagajing bam biang garukom tray kam ki artli ki PHC bakentop ya kamalas nai PHC bat kamahati PHC na kalyang kakenhon ki samlarang ba ka thai mahati hakakandai trek yoyong arajar arpun riu kala lej banbu da kajing ujor hakmat ka district medical and health officer DMNHO Kariboy district. Habakran sikilat pathai khubor na kalyang kisam larang ba kilaong bahamahti PHC menta lakumba lai benai tam dan doktor bat kumjuru hamalas nai PHC menta lakumba ars namai Henry la sutrei bat ai jing sumar kat bala syaki nongpang tang na kinong trei ki bakentop yaki staff nurse bat kinong yarap jongki. Kila ong ru bana ka jing bom don ki doktor ha ki te ki PHC kala bo jing sikat dei yaki pat ba ki bapang basitam ha ka liang ban yo yaki jing sumar ki bapaka kumba ki dei ban yo namar bagi nong tray ki badan ha ki te ki PHC nadu ki nurse bat ki nong erap kimla satia ban sumar yaki nong pang ki bapang jur nalor kata kila kentu ya ke DMNHO bakan sim kia ban penbet penbiang kap kloy ya boro ki jing don kam ha ki te ki artli ki PHC kumba ki dei ban long la kumno hapo ke sitayo ni tempau ka jing snow si mo lo kan jing long jing man jong ka jing sumar ka put yang la manong hang te ko kadong atan de ni nadu ka mau ti PHC bat ka malos lai PHC kadau kalong namar ba jing bom don ki doktor kumbala ya thu moi we ni ki para samlarang ba jong ka atan kuma mau ti PHC menta la jan lai benai don doktor nang ta kuma malos lai PHC kumbala batain ilak la jan don kumba arsina mi don doktor ti ngam tip ka nakai kadau ba ka surga kamla ban pha doktor ngi sungtu ki jinge ki babon ngi mat haba ki doktor kim don ko ka PHC kinong pang ki baman la kasni kinong khapun ki baman la kasni diberi kepada kami yang sumar kibam baru apa sebentar kila da doktor don ko ka PHC mo kan long ke ka bam singo tenat ken nakabenta kinong pang nama teng kilawan lagi sekali kibajangai lagi dong kita lagi jungi andala apoy ko PHC dan doktor kinas bakli ka juma melak ban le nak betak to jipang kipha dan le ski pada ki jaka sumar kaba wanra ya ka jing singo si bat ka jing singo diaw nakabenta ki nong sonong kiba dan apa ka jing kedo bat ru kum ki samla ni singo ban ong ba kani baru ang mane kadai ka jing duna jong ka sorka ka failure jong ka government lani ka witness jong ka government kumba mo kumbang ilay siyo ni tiba adab nakalyang minister jong ka health uong ba kadaw kadai naman ba ki doktor kim jutre ban lek ki nong kandang kalau ki ka bas ngulang no kay mo ka sorkar hi ngapa ban khamnyo ng sorkar mak kani baro ki daw jong sorkar ka sorkar hi mekalya ka sorkar ka ba mo ka ba sultanat tang ban penmi polisi nakabenta kajing mentoy simet jongka nang ta sultanat tang ban pelut phot ikipisa kibari hok jong pat ba Henry balik pada kamla ban ai syakinong kendong wat tang doktor halte po mau ti PHC bara po mau snai PHC ngilen kam MBBS doktor po ngila balen ayus ngidan tang bahri ada om dan pada MBBS doktor pada kan mara kajing nakabenta kibabun akil yang baru ngan ong ruba kajing bamdan jiki doktor hang te po mau PHC kawan ra teng mo sa kajing yap kum kilung ilok mi kiba armet nama bakim yo kajing sumar ka ba long emergency kena kata kada ku gikun samla ki kajing kli ba kajing bakli na kabanta ki nong song ki jungi sa kadong athan kajing ni kwa banang ga sarkar sngo ba ban bu doktor no hang te po mau PHC lakum no hapo sitayo hot PI gi development go per handle da pim ai pa diga ko ka khia ka ngi singo kuma pitu no ya ka hok ka ngi kum kidop kisuk kontrak ke sangma sarkar ka jong itmu ban penlong ya ka state of Meghalaya ka $10 billion economy by 2028 Henry ngamtip ka thong ka jong ki haba u doktor wat hapo PHC emla ban penbiang nai concentrate tan sa jakasor pe lang yang ni sa po nong kendong rut na mabalay ngiru ni day hinong song jong nga state ni don hok banyo ka jing sumar ni don hok banyo ya ka ko ka kya kumba ki basa hasor ki don kam kena kata kadaw nakalyang jugi kun samla lada ka sarkar ka le manthi lani ka sarkar kam patiaw ya ka ba mangi ngilawan hang ne kumba ong i DMHO ba mairu inle inirap ingi
man propose jing tho siapo DHS bat nakaliang jungiru ngin hab balik kendu na nom ikmat jungi MLA ba un AA nakabenta ju kane Henry te kane kan long AA ka ba singusi bat kan long ka ba penbitar nakabenta ju kikun samla jong ka dong ka tan Karena kadang jungi ki badai ki samla dan nang ki samla dan nang kapaga jadi klik no ban penlang ya ka imang salan ko na mau pihi bat kumju kajing dongkam badai hospital da kadang kasi badai mi ante ko hospital ko mau di kisi bat aku kasi bi like dan way ru kinong tre ko kisi tinggal si kren no ya dokter dahat badai ayush dan ngilap sibun bakidan ki ding dongkam hante ki pensi da nakaliang doktor hante doktor badai dengan MBBS rundan nang ta nakaliang supervisor ngilap bakidan de juduna supervisor hante dan tangway da kumjuro nakaliang jongki enam da halo jong karne kanong rem ko ba ngia lek hante ni sa da takajing ya lop lang ni berkai Ilaiwan lang mentah ni ko ka individual banbu ka jingtho halo ka jingtong kam kerki ya doktor MBBS bat kamju ro gitu ka jingtong kam ya kita gi bong ne ka supervisor bat ka ya nam da isno long ma jing chai ben yang ye ko ka ati ka area ma ti nomor ba ki doktor lai banai mentah undun doktor but sibun ki pa ki badai ki ladai hi apo ki jaka balong kendong ki judong kam ki kebon adu ki ba armet angtai ada kilet ko hospital ban lekha kulung tai kamut kini kinas ki ba penkha ya ki penkha kun ba penkha angtai kim la banong ban bar khoi kin system responsibility ro daki kinas claim dadan doktor mentara kha kalung ka ba sakit angtai kim la banong ban issue nang tai na ko ka nanti pensi but it does sakit bro kita kinong kantong stay kambun ke kini ke hawan mare sebut chane spo di mecho ban sim ke pas sakit dan ya kita sakit ane kanu judong kam nakadau kucing bonton ke dokter but kemasusi baru kalau ba hadu ki dawai atika ba kinong kini ki kilung ma judong kam ki ni ki por lai ki ba andai ka yom punch stop Berki dawai ruang te kalong pa juga kendon bahak dawai ke ba biang ban punggang ki kludong dan ki rang baru but hadu yakin ki badai ki emergency medicine ban ai da kapon ban tunjuk emergency medicine da dongkan kerki ki dawai te po PC wat kini ru na kadau bom dan mo kemla ban ai ya kita nomor umdan ban authorize ya kate ban ai ya ki dawai ban sim ya ki dawai ban ba te kapon ban penjang lang saki tu emergency ban kam kerki ki dawai bat kunjuru abai song manta di mission de ekran ro ba ki dawai nang ne rapo nang ne ba di mission kidan kipun ki dawai ba ta ban yon na kaneka di mission aso ban omru ya ki baterai atau PC badai nakajang tu kadawai makin long dan kecil ban merek lang ban wat ki kadawai habar kam ku PC terangkam ta haju kapar kadi baru ndai ship kelongdang bar khai bai kan mata ka failure hi kadai hi job government namar ki doktor hapo ka jela jeni ibon kiba adon kiba adon for training kiba don ha helper andrei ka polisi thai kala dunahi na ka momen hi ka jingbam penpiang bha ki doktor bahaki hospital da dei ha kinu ki PC ke badai ka ba dongkam kerki da naklang jemi mah ni dawa ya ka sarkar hi berkawai sarkar hi kamtam ya minister trong kahal ba subha pelang hang ne po ka PC ada kada ka mau ti PC la ne ka mau snai PC namar wat ka mau snai PC ro ado afsau trek Desember 2021 ki klem yo chu doktor klem doktor kemudian tak la jan long la asnam
แต่เมื่อกี้ทางเต้ดูคิมัดกระจุยกระจึงkembang mat ka mau TPC แต่กะบ่มันก็ได้บันมีช่วยกินได้กี่บัดได้พอกินกันดอกมาบัดกัมชาชิบุนกิจงตรงกลางจริงรับนะพอนักสงการแล้วเนี่ยได้นักโนกาเลียงรูบัดได้หินักดีปอนมัน Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.